To long kiba stad ban jied ïa ka kti kaba dei hapdeng ki jingkylla. Khublei phi baroh, ka kyrteng ka jong nga ka dei Berlynti Marwein, nga shong nga sah ha Mawroh, Eastern West Khasi Hills District, Meghalaya. Nga ïeng hangne mynta ban ïasam ïa ka phang kaba ong, ka jingai jait kpa ki katto katne ki khun u Hynñiewtrep, ka pyntroi ïa ka jaitbynriew. Hato phi la ju pyrkhat ne em, kum ki nongshong shnong jong ka Meghalaya, balei ka Meghalaya ka jied ïa ka matrilineal system, kaba kham pher na kiwei pat ki jylla ha Meghalaya? Matrilineal system ka thew ïa ka jingshim jait na ki kynthei. Ki kynthei ha Meghalaya ki long kiba kham pher na kiwei pat ki kynthei ha ri India, lada phi peit naduh ka riam ka beit, ka ïaid ka ïeng, ka kren ka khana, ka burom ka akor bad kumta ter ter. Ki long kita ki nongker ki nongda, ki nongri ki nongsumar, ki nongpeit ki nongjngoh, ki nonglum ki nonglang, bad ki nongsneng nongkraw ïa ka ïing ka sem. Hooid, ki shynrang ki don la ka kyrdan bad ka kamram ka jong ki, ba kin ïarap, ba kin ïada, ba kin ri, bad ba kin peit kin jngoh, ba kin pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem. Lada phi peit ha Meghalaya, ki don kiba ai jait na ki, bad shim jait na ki kpa. Kane ka wanrah ïa ka jingsngewpher jingmut hapdeng shipara Khasi. Mut ka jingsngewpher jaitbynriew. Ka wanrah ruh ïa ka jingsngew long marwei bad ïa ka jingsngew ïapher hapdeng ki para Khasi. Bad lada phi peit, kan don ruh ka jingïapher kyrdan hapdeng ka kynthei bad u shynrang. Bad lyngba kane ka jingshim jait na ki shynrang, ka wanrah ruh ïa ka jingymïatylli ha ka imlang ka sahlang. Ka kynthei kaba stad kan long kata ka nongpeit ka nongjngoh, ka nongsneng ka nongkraw, bad ka nongwad ïa kata ka lynti kaba dei ban ïarap ïa ka imlang ka sahlang, ban pynbha bad pynbeit ïa kata ka jingbakla. Kane ka jingshim jait na ki kynthei ka wanrah ïa ka jingïatylli bad ka jingsngewthuh jingmut ha ka imlang ka sahlang. Ka wanrah ïa ka bha ka miat, ïa ka jingnang roi nang par. Kumta kane ka jingshim jait na ki kynthei ka wanrah bad ka pynbha ïa ka imlang sahlang. Bad ka jingshim jait na ki kpa ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra ha ïing ha sem, ka jingïasngewpher jingmut, bad ka jingsngewpher kyrdan, ka jingïasngewpher jaitbynriew, ka jingbymïatylli, bad ka jingsngewpher ha ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Kumta, kan ym don kano kano ka jingkynthoh ne ka jingthaw, ka shong ha ka jingjied ka jong ngi, hynrei to jied bha kum ka khun, kum ki khun Khasi Khara, ba ka lawei ka jong ngi kan long ka lawei kaba nang ïai phyrnai, ka lawei kaba suk kaba saiñ, ka lawei kaban long ka nuksa kaba bha na bynta kiwei. Khublei phi baroh, khublei shi hajar nguh.